Kaseng Voice of the People Party mentagas ngi ka kendai trik ubenai naitung arzar psau kalawan ban jurip ya ka civil hospital ka badon haklirian hakane gajing lai jurip la yalam khamat dau ba damewan hirmbai ubadai uwai na kidkhot jongka state executive committee ka party hakane gajing lai jurip ya ka hospital la labba kidang don shibon ki jingduna hakiliang barok khoj nado ka OTP cell ka parking lot ka emergency room ki ambulance public chat blood storage laboratory ki x-ray lab ki doktor bat ki wei de nakaliang uba damewan hi uong ba ka sarkar kala de ban mangtungka na kabenta ban chnaya ka additional building kumba country klur nalor kata ula ongru ba ka hospital ka dei ban don hado khanyongut ki doktor henry kumbalong menta ki doktor kidang don tangkhat wei ngut menta ngi la yo ya ka ban poi hakani ka Clearian Hospital na ka ban le jurip rangkat ka jingidon lang i medical superintendent i balong ru i DMLHO jong kani ka civil hospital te mata ka jile jurip jong i rangkat bat i MS hakani ka hospital ni syamba kala long ka ba ka bala khatnya palat namar ka jurip jong kani ka civil hospital namar kani ka de ka kepala penkiu kerdan nakani ka sispa jingthia syakani ka civil hospital de kumba kalong menta kampat biang kani ka infrastructure ni snothu ba nakalian jo doktor ro ila yathu ba nakalian ka central government kala sanction kuma country crore namta ban shna ya kani ka additional building lengba jong kani ka PM Bhim scheme de hakani ka jing wan jurip ka jongi i ya kani ka jing treshtom jong ki doktor kamtam ya UMS bapej ya kani ka civil hospital na lor ba ka strength jong ki doktor ro kam kaduna agajisha kade ka debandon ku ba hadu kan nyamut ki doktor ndai snothu ba kumalong menta ki don ki doktor hani tangkhat wengut te kala long ka ba sitom ba shisha yaki ya ka ban ya kata gaji syakri namar na pedang kini ki khat wengut ro kila don ki we pat ki doktor ki ba kila chief syaki we pat ki hospital te nakaliang sungi ngila persang ya ka ban lepej ya ka uti ya kini ki machine ki baper ki ba pendon kam hakani ka hospital hendrai ngilap baka blood storage unit ro hadu menta kadon hapedeng gaji penkrek kam pat trekam de kalabu jinge ya ke doktor ban pen trekam ya kani ka uti kepada hangni hapo clear civil hospital nata kumangi menta kani ka oxygen plant ro ka kathut kam trekam de nakaliang jong ka department ki layathu ba kila persang ya ka ban le bha da ka ba penbiang yakini ke baro tingili ekren ru habang ipay yakani ka jinglong juman jong ka district kani ka civil hospital hne ka jaka penying kari ru kaduna nangta habang ipay ya kata karukom aji sekri ha ka kaliang ka koi kia kalang long ka baduna bha ne ba jong ka clear civil hospital tini ni kum ka Voice of the People Party harangkat ka ji prelang bat IDMLHO di kilapan skeu ya kini kijing ke ba kipat ba ki keno reng ila wan ila seki ila lab dari kijong man ba kini ke kijiduna jong kini ke civil hospital omde ka jingle jong kini ba de kibor ba de pe nang ne andre kadon ke jingthut ha ka ban penyai lene ban chna bantai ya kita ki infrastructure ha kata rukom haswa bakin pli ya kini ka civil hospital andre ka jingli kerke teng yu i ba ka jingbility ba ka jing syakri ka ba kipat ba ki yo kam ya dei tinggi sing thu ban kaliang jong DMLHO ule ya le sistem ulapha e kini jing tho ti kumta ni ai kini ke jiro ya ni DMLHO jong i menta ba ula tristom te kumalong ka ba arpan ka jing trekam ya kini ke civil hospital kadang don kam shu yangi bangin yo ya kini ke MCH leni ya kini ke modern children hospital kumba layo shikiwei pat ki district te layathu i DMLHO leni MS berpej ya kini ka hospital hangni kiong ba hadu menta kaladon ke jaka ka ba kila dep identify ya ketika office BDO hangtai di kabasa kalong menta ba ka sokar kan penstet ban penkenria ya ketika office jong ke wopung CNRD block sya wopung nomar UI ba setairu la jandep ya kani ka jingtai tingi kentu ya ka sokar ba kan simkhia ha ka ban penbiang leni ban pentrekam leni ban lekloi ya ki jing don kam jong pet ba ha kani ka district ka jongi bat kumjuru ha ka jing dei ba kani ka MCH hospital ngikwa ba ka solkar kan simkhia ha ka ban kenria kloi ya kani ka office kenang ba kibor ba dei pej kin yo le ya ka don kam namar
la yo ya ke recommendation ya ka ban shna ya kani ka MCH hospital hangne habo clear jongi te nalor kata habangi jurip hangne ngi ngilam kai ka jing ka ban pong kalong ba kani ka civil hospital kamat ya ka jing ha ka jing debat ko budi te i doktor ila batai ba la pen ya kani ka hospital tang de ka ka basiam ka de ka badril na sipok kendeu nang ta kitrit nang ta ki pendon kam tang ban sai ban kling dei bos ngsi kalong ba ya ka di pat ki haban kit de hadu kat no la kani ka civil hospital ban survive da ka bat hit ban IG Shakri te kum ta ngi nagaliang jong ka VPP ni kerpat lembaga ni ka PhD department ro ba kan wat ikilat klenti kumno ban wat ban petpo ya kani ka di kenang ba kini ki kani ka hospital kan la ya ka ban ron ha kata kerukom ka ba bit ka ba biang kenang ban IG Shakri yo pai ba ha kata kerukom ka ba dei te tang kata hi na kaliang jongi ngi lalai jurip ngi le i ya ki jinglang jiman jong kani ka hospital te ngin sale lengba jongi di MNHO ngin sa ai ya kani ka jingtho ya ka ban petpo cha kani ka health minister ka jongi ya ka ba kan simkhia ban le ya ka ka ba deban le nang ba ka ji Shakri ha kaliang ka ko ka khia kan long ka badon kam bat ka ba yo mentoy da ka ji Shakri lembaga ni ka civil hospital tang kata hi ka jing jurip ka jongi mata singi